ko himen ko para bayir hautrai Jesu Christ. Hakashiti jong Paulus bakoi sha Filipi ngios ngo ba umaham ya ki Kristan baro ba kimde banlong ki nongshun jong ka dem pana. Nongshun jong ka dem pana kin poi sha ka jingchot. Kane kalong ka jingikai jong Paulus bakoi sha ki Kristan baro ha Filipi. Namar kidon ki brio balong nongshun jong ka dem pana. Nongshun jong ka dem pana. Kumnong ikalalong nongshun jong ka dem pana. Habang isi ya ka dem pana. Habang itre persha ya ka hoka sort kabau Jesu ula wanra ha ka perte lemba ka dem pana. Ladang itre persha ka jimpenim kabau Jesu ula wansha ka ne ka wanra sha ka ne ka perte ngin kalalong kinongshun jong ka dem pana. Ha ka ju ka dor ladang ngim tre ban em katkom ke jingikai jong Jesu ngilaban kalalong kinongshun jong ka dem pana. Par ha ka ju ka dor ladang ngim tre ban ngeit ya kabau Jesu hikai par ladang ngim ngeit ha ka jimpenim ngi kalalong kinongshun jong ka dem pana. Namar ka jimpenim ka poi sha ka ne ka perte lemba ka dem pana bakoin lemba ka jingyap jong Jesu. Lada ngi ladang ngim ngeit shapang ke jingim bamjukut ngilong ke nongshun jong ka dem pana. Ladang ngim ngeit shapang ke jimme pa jong Jesu Christ ngi kalalong ke nongshun jong ka dem pana. Ladang ngim penpe te ke jingim jongi ngi kalalong ke nongshun jong ka dem pana. Ladang ngi rai ban hala ka jong ka jing sotu ba ka jingeit kabangi don nadu dang bangilong kinna ha ka jinglong trai jongi ngi laban kalalong ki nongshun jong ka dem pana. Banlong ki paralog jong ki dem pana. Banlong ki bait iya ka dem pana. Ngide ban pediang ya Jesu ha ka jingem jongi. Ngide ban pediang ya ka gospel ha ka jingem jongi. Ngide ban pediang ya ka jimpenim ka bau Jesu wanra ha ka jingem jongi. Ladang ngi du jingkermen ha ka jingei jongi ngin kalalong ki nongshun jong ka dem pana. Lese don bun ki Kristan wa hadin ba ki pediang bal ban ha ka jingim Kristan kistang ban kinran dim. Ladang ngi kalalong ki brio ba jaitu ha ka jinget ngila ban kalalong ki nongshun jong ka dem pana. Ladang ngim ju katkum ka jingi kai jong Jesu ngi kalalong ki nongshun jong ka dem pana. Lada ngim ju bud iya ke bara ka babalang ka kadau hangi ban ngi kalalong ki nongshun jong ka dem pana. Namar ya ka ba kabalang ka hikai kawan namar ka jingim bat ka jingiap bat ka jimmi pa jong Christ. Kabalang kam hikai eye kabatimai. Kabalang kam kadau eye kabatimai. Light no ka dem pana na ka dem pana barlemba ka dem pana sha ka jimpenim kalong ka jingiap bar ka jimmi pa jong Christ. Nagataga daw ko himen ko para haka perte ka ba mangi emenda ngiyoi bun ki nongshun jong ka dem pana. Don bun ki brio ki yale ban penjot ya ki Kristan ba don ru ki ba yale persha ya ka hoka sort but ka gospel jong Christ da ka ba kikai kumwei pat ka gospel. But haba ngi hikai ye kaba Jesu shimla hikai kalong ka pop kalong ka jingjot ha ka jingim ka jongi. Te ha ka ni ka dur ngilaban kalalong ki nongshun jong ka dem pana. Ladang im pura ngim treban somutu kaya ka pa Jesu ula bu hakama jongi kaya ka pa Jesu ula hikai ha ka jingim jongi. Ladang im tre shitam ban somutu pura ya ka jingmur jong ka gospel bat ka jingi kai jong ka jingto ba koin ngilaban kalalong ki nongshun jong ka dem pana. Ladang ishim katto katne ke jingi kai nangne nangdai bar ngi stamban nong kane kalong ka jingmur jong ka jingi kai Jesu ngi kalalong ki nongshun jong ka dem pana. Namar ka gospel jong Jesu Christ kalong ka jingim jongi vai pai vai. Gospel jong Jesu Christ ka kentup ya ka jingim ka ba minda jongi bar ka jingim ka ba bansawan. Ka ba mur ka gospel jong Jesu Christ ka kam kanum kendai ya ki buriu balaya. Ka gospel jong Jesu Christ ka kudup ya ke balaya bat ka bor Jesu nang treikam bat ha ke mensiam bala kalat
But nagadaga daw ko himmen ko para habangi kren shapanga gospel jungu Jesus Christ ka kendup ya ka dimpana. Nagadaga daw ngi led ngi stang ya ke jingim jungi man gas ngi daka shin junga dimpana. But ngi pin kutru ya ke jingim jungi daka shin junga dimpana. Daka jingle dak dimpana ha ka met jungi ha ka shilang mat jungi. But katshabangi kano ka kam ka bangi le ladangi le kano ka Lindi ngi duwai ngi le dak dimpana ka jingim jungi baro kawe ka kendup ba ka bor junga dimpana kalam kane ka bor ngim labanim larangi peit aga gospel minda kasngi ngilaban yoi uni u sordar basyanti ula yahad lemba ka jingshito hoit ha ka jingim jungu ula le bakala ula don ka lindi kaba kindri yang kindia lese ula lutput ha kata ka jingai lad jungu ko kenra jungu henre kaddu kadwai kaya kaba ula pindon kam ya ka jing start haba u kenra jungu ula rai ban bengno kam yawo ula ngat ha ka jing jinja namar ulong uburu bambat nang bantre henre ula le ayu ula sautu ki buryu kila stamban karen bain yawu u kinrad ula tarais niyo yawu ula mudui persha yawu ula kinos niyo yawu bad ula yahad lamba bon ki jinjar kita ki jinjar kaba yakundu kalonga dimbana ha ka jingem jogo bad khakamat kini ki jinjar kay kaba ula stamban puson jilliyu ula on ladanga sakut hakini ki jinjar baro ki bryu ki kran bain yanga ki tarais niyo yanga ki kinos niyo yanga u kinrad un savengno kam yanga te ngadon hapdeng ki jinjar henre ngamla ban sakut ha ka jinjar namar ngadon kamban im hagane ka parte ngadon kamban poisya baning ngadon kamban yajan shushu badu kinrat bad ngamdon ki we pat ki lad light no kini ki jinjar tengan lekum no ngan pindon kam ya kini ki jinjar naga binda ka jimbajona bu napdeng jongi habang yekendo jinge kay ka bajia ngi du jingkarmen haba ki bryu ki karan bain yangi ngi sosi palad ngi peloda ki kanda ban shong ban yam halor ki baro kabang yekendo mallaka kelip ma jaga jingim lada ki bryu kim id yangi ngi sno do jingarmen lada ki bryu ki tarais new yangi ka kata palad yake jingim jongi haba ki bryu ki kinos new yangi tendang ki kinos new yangi namar ngila bakala shisha tendang ki bryu ki kinos new yangi wan lada ngi long ki balui ngimpat don kano kakti hakita ki kam ka baki kinno Henry haba wan kum kini ki jinge kai ka bajia bu na preng jongi ngi sausi palan ngi do jingarmen ngi sno jingjar palan hakita bad namar ka ta ka daw bun sin ngi kala ki bapang ki batalot bor bad ngi stam ban kenranding na ki baro ngimla ban yai shapra Henry uni u sordar u kayangi wat ladang idon hapadem bon jait ki jinge kabala ban kalalong ka dembana ha ka jingem jongi ulahikai baya ka dembana yai shakamat pindon kam iya ka sap ka pong jumpi nangta puzon jilliyu ha kano ka door nilaban lailu inakane haba ula puzon jilliyu ulayo jimbarsad ban shim kawai pat ke lindi hoy dia ke lindi ka ba ula shim kamde ba be henry ula shim kata ke lindi ula ji dia kata ke lindi ba lemba kata ke lindi ka ba ula shim kai ka bala jia utau kenrad ula yaroyawu banyo iya ka jing start jongu namar bale ha ke liang jongu tau kenrado don jimba kala namar u kenrad jongu u pinkit ya ki jingkit ki bakia halor ki buri ki la shimram namar ula demand palad ula dawa palad minta lemba kata ka jing start jongu ula light luit na ka jinge hakaju kadur ula hikairu ya hinrad ya kaba udangle shumbudur ladaw ni uburiu sakut hakata ka jing sosi unum light lanoru pinban un kerlalong uburiu basonsi tam lese unjindra penyap yalade namar ulas no kut lad henry hakata ka jinglong ulas tang ban kit ya ka dempana ulas tang ban puzon jiliyo nangda ulayo kalindi batimai bon gibri hakane ka juk ka menda
Kidu jingkermen namar kinum pai shu shau jisu. Kinum pai shu sha ka dem pana. Kim treban kit ya ka dem pana. Pinban ki kerlalong ki nong shun jong ka dem pana. Ko himmen ko para kabamut mano bade nong shun jong ka dem pana. Kino ki brio bam treban pediang ya ka jinge jong ki. But bam treban puson jiliu badu jisu. Bam treban pendon kam ya ka jing start ubele kaba uai hangi. Namar ka jing sosi ka jing ngau kut lan. Ujisu kot uwering i wei pai wei. Ba ngide ban long ki bastard. Ngide ban long ki sordar ki bastard. Ya ki kam kaba ujisu aiti halo jongi kade ban seiso. Lada ngi jai ngau jaitu, lada ngi do jingkermen, lada ngi ngau jinjar, ngau tu ujisu udon hakamat jongi bat ka dim pana kalong ka jingkermen. Nakata ka daw Paulus bakudu ong wat nam kerlalong ginong shun jong ka dim pana henre im nakabendaw jisu treikam pin treikam ya ka sap ka pong jongi knamba ngilong ba seizo ngilong ba job haka jingim jongi. Jisu ba it karko kardo yangi ba ngiru ngilaban kerlalong kikun ke ba it ya ka dim pana hakamat kino ki jinge katma hakamat kino ki jimpang ke jingshitam nginam do jingermen pinpan ngin kerlalong ki bastard pan sauto ya ka sain dur jome ha ka jingim jongi pangin pin trai kam ya ka sap ka pong ka ba melabu hapo jongi bandu kamaya ka hok bandu long ki kun ke ba kuit da ka ba ya ka dem pana da ka ba it ya ka dem pana ka ba man gasngi enyaro ya utrai Jesus Christ Amen.